Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Kathliu ka bahe bha ka bajeliu kumba sanpho mitare ka balapli ka jingam ka surok hajan jong ka hospital ha Bangkok bat ka pengam lut yaki kali bat ki pol light ha ka sngi balang ha ka bakani ka jingjia kala penlong yaki bor sensha bakim khang ya kala kawan ha ka tega chaka kani ka jingjia kala jia ha ki than jong ka surok samsen ha ka nongbah Thailand ha ka bakani ka jingam laong ba kala jia ya ka jing yadai bat ka jing shina ya ka jaka yengrel ka badan hajan ka tega jaka ki khubor jong ka tega jingjia ka balaji ha ka por kumba nyaw bje men step kila sapreng leng ba ki dor ha ki social media ha ka balayo i ba ka jingle jingwan jong ki kali kala Sahkut kat ba ka ni ka thliu jong ka surok kala nang ngam bat kala nang kham he shu shu kani ka jingam jong ka surok kala ji ha khamat jong ka hospital vajira ban ai ka jingya dana ka banta ki nongpang ki bathia akani hospital badi ki Bri U ki basa hajan jong kani ka jaka lapha ban penken ri ano yaki saki jaka bakham long shngai haba yo panyakren bat ulat jong ka Bangkok u chat city pund ulay thu bahakani ka jingja amshim ladan kanu ka jing mensa ha ka jingam jong ka tega thli honrei layo jingtep batang kumba lightly ki kali kilangam ha ka tega thli ulat ka Bangkok kulapante bro bakanam dan kanu ka jingshim ne penrung yakin nongpang ki bathamai tadhadu ka arpusan tarik jaunai lu aja arpusan badikin nongpang ki bathia hakani hospital la ai ya ka jing sumar kumba ka julong ulong ru ba ka bapenlong ya ka jing tua bat ngam kani ka surok ka dai bakadan ya ka jing ya dai bat ka jing shna ya ka station rel ula benda bro baka dai ka jingjur jong slap ha ka nongbah Thailand bat ka jingjur ka eryong super typhoon ragasa uban sawan hakithan Mekong Delta hakini kisngi banwan